Bakhuid to in Dubai. Nagabinda Trinity Marbania. Nagabinda ka jinja tight pamjuka polisi anjung. Tongin songo yau jisu nagabinda ka step tongin nang vanraro iagijing tumushime shime jongi nagabinda ki bapang ki bashitam nagabinda paro ka prate kam kerpang in duai nagabinda ka ri India ka banang pinkrai nagabinda ka general election iduai nagabinda ki kristan baro ha ka ri India bangilong ki bas kem ha ka jinge khap ha ka mat kino ki jinge iduai ru nagabinda ka divine mercy inner healing retreat kabangin sa perlong na dula syai ka Sngi pabaro ki bawan shimenda ka nega retreat kini amad ya ka jingi sne ka jong ble ha ka jingi mchongki ha kerteng upa baru kon baru men siem Bakhuid amen ka jinga e jong utrai jong yu Jesus Christ par ka jingi jong ble lem par ka jingi sulak jong men siem Bakhuid Kindon Rainka but P Barra Kohiman Kopara Tongin Sangish Por Ban Pan Map Nagabinda Kilait Kila Jongi Born Sin Nidon Kajinge Ben Eat Yaw Jisu But Ngate How Jisu Ben Pidiang Yaw Jisu Aka Jingim Nemar Kanega Dao Born Sin Ningob Haka Pop Tongin Karpadi Yaw Jisu Ben Penroy Yaka Jinge Jongi Yaka Jingshania Jongi Habu Kanamba Nilaban Pinduno Yaka jing siniu bahapo jongi. Jisube e penkuit yang ina ki pop baro ki bangilale taka bor janga jimmi pad jame nga palam how play badun por baro but happy ko human ko para bangilale pop shibul e Daki jim parkat, daki tin, daki kam, daki jingle klet, daki jingle palad junga, daki jingle palad junga, daki jingle palad bakrao e junga, namar kata nga karpad ya kamaria Bakhuid, kabayay sa katisoti, yaki angel bakiri koi, badia pi ko himen ko para, banduway na kabinta junga, how try ublay jungi, ublay badon bor baro nis ne yangi, badendala map iki pop jungi, When yalam yang ishaga jingim bam jikut. Amen. Utrai to isene. Utrai to isene. Utrai to isene. Utrai to isene. O Cristo isene. Cristo isene,
in nia duwai. Ni duwai nagabinda bahara ke jing tu mushime shime jangi. Ni duwai nagabinda ki bapangi bashitam. Ni duwai nagabinda ki numpop bakin kalaka bamot. Kam dami hagene ka por janga jingis ne jimble. Kadang idam pin kre nagabinda ka Sngi buram janga jingis ne jimble. O baro ka prate ke niamad ya ka jingis ne ka jum. Koblei may ubala penyatale ya ka jait bendrio ba per ha ka ba pla ya ka kerteng jame ta ai ba ha ki to ya ki bala ka biang ha ka pung baptisma en don ka we ka jinged ha ki donut but ka we ka jinged ha ki kam da utrai jangiu Jesus Christ kun jame uba imbat sen sha renkat bat me ha ka jingelang ka we jung men sim Bakhuid ublei junom la junom amen. Gajing pule na kikam joki apostol kanong kabalai di kot kadwe hadu arkon riu hai kito kisngi kadba ubreu badko ubala pen kia udang sno hau Petrus bat uya anis upat ba baro ulamare syaki hakatengkong ya kabala kot kajong Solomon udah sungu pala habau Petrus loi I yakata Ulaong haupai ba, korang ba Israel, balai pia lengo ya kane, lane balai pia pet se yangi. Lakumba kadai da kabor ne kejiru balai jongi, bangila penlong ya une ubreu ban yai. Uta ublai jong Abraham, badu jong Ishak, bajong Jacob, ublai jong kikpa temen jongi. Ula pendon buram ya usyakri jong u Jisu ya uba pila IT bat pila kentat ben hakmat u Pilatus menba ularai ban plat no ya u hendrei pila kentat u Bakhuid bat u bahok bat pila kerpat ban plat no hapi ya unong peniap breu bat pila peniap ya unong seng kajing im ya uba ublei Ula penmi pat na kibayap. Bat ngilong kisaki ya kane. Bat ka kerteng jong u, ka jinget ha ka kerteng jong u. Kalapan klanya une ubreu, ba pilai I, bat pila itu. Bat kata ka jinget, ka balong da ujisu, kala ai ha une ubreu, ya ka jingko jingkia, baka ha kamat jong pi baro. Tementa, ko para, ngatip, Bapila le ya kane da ka jing bom tip kumbala le ya kino yalam jong piru nrei ya ka ei ka ba ublei lopan benalupa da ka shentur jong kino itulupa jong u baro ba u kris jong u udai ban sya shitom ulapan urlong ya ka to kala ka bamut namar kata bat to wan phai knang ba Undup nyat no yaki pop jong pi. Baka ayom jong kajing klan mensim. Kandup wan na utrai. Bat undup ha ya ukris. Ubala jitu pa na kabenta jong pi. Ujisu ya uba kabeneng kadai ban pediang nadu kapor jong kejipen thamai ya kata baro kaba ublei ulah keren laslem ba da kesentur jong kinu nungi tulupa Bakhuid jong u. Namba Moses ulaong. Utrai ublei unsami pat na kabenta jong pi unui turupa na pedeng ki para jong pi tik kumba ula penui pat yanga. Pidai ban syak skor yaki aka baro ba un keren hapi. Batkan saja baya kemensim kebom syak skor ya utau nungi turupa an sapenduk khoj na pedeng upai ba. Kinui tulupa baro kiba kila keren. Nadu Samuel berkito baro kibawan hadin. Kiru kilapan bena yakine kisngi. Pilong kikun jong kito kinui tulupa bat jong kajutang kaba ublei
Ulayate bat kikpa jongpi bat ulaong hau Abraham. Daki kun kiksiu jongpi an sakarku yakipat benriu baro jong kaportei. Ublay anda ulapan mi yau syakri jong u unpa ya u hapi nengkong. Ban kerku yapi da kebapan pai yapi baro na kejingmon boman jongpi. Kaktin utrai. Good
utrai undon reng kad bat pim. Ka jimpulin aga gospel Bakhuid kat kumulukas. Ki arngut ki sinran ki layatu ya kabala jia ha lindi sha imaus bat kumno ki layatu ya Jesu ha ka jing dia upu. Kadba kidang ya kren shapang kini kie Jesu hi ulayang hapadeng jongki badula ong haki ka jing su hapi. Henry kila kindit bat kila shatiing bat kila tarai ba kila yo I ya ka snaya. Te ula ong haki bale pi ya kulma jimud but bale ki wan kine ki jingartin hagi donu jampi. Peit ye kikti bat ki jat janga but to tip bade manga hi gain. To wat yanga but to itu shai na ba ka snaya kam don ching kumba pila ben yo I banga ngadon. But enda uong yakane ula peni haki yala kakti bat ki kejat lagata kimpat sngola ngeit namar ka jing kemen bat ki danglingo te ula ong haki pidon eye hanne ban bam kila ai ha u shi dekat kadaka sang te ula shim yaka badula bam hakama jonki nang da ula ong haki kini kilong kiktin jonga ya ki ba ngala karen happy men ba ngadang don bat pi ba ya barro kabalato shapang jonga haka ain u Moses hagi nongya tulepa par hagi sam de ban pinurlong nang da ula pli kadar ya ki jimmut jonki ban shempang ya ki jingto badula ong haki kumne la to ba ukris ude ban shashitom bad ban mipat na ki bayap haga sngi ka balai bad haga kerteng jongu de ban yalap ya ka jingkala ka bamut bad ka jingmap iki pop bad hagi jait ben driu barro stang na Jerusalem pilongi saki ya kine kie ka gospel John utrai ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ baro artilige jimpule mendakasni ka kadau hangi shakawi kapang kalong u person jomu Chris pat kam karpang ya ka kerteng jomu Chris ngiosngo shapanga jinkoi jinkia jomu wei ubriu badako daka bor jong ka kerteng jomu Chris bad u Petrus Bakhuid hi ula om de na marba ka jinkui jongi ne ka jingri bale jongi ba uni ubriu la koi Henry na marba ulang ngeit haka kerteng jomu Jesus Christ haka kerteng jomu bad ka jingeit haka kerteng jomu Jesu uta ubriu badako ule yo bor bad nangdang yusnoru haka gospel u Jesu hi ong haka kerteng jomu de benyala ya ka kubor baba haka kerteng jomu de benyala ya ka jingkala kabamut ta kabamut ka jingim jongi ka kala ka jingim jongi ka yo bor omde namar ka hoka sot jongi Henry namar ka hoka sot ka jingkoi bat ka bor ka itian ka bawan na u Jesu hangi habangi kot kerpat ya ka kerteng jongu Jesu habangi ngei hau Jesu habangi pidiang ya u Jesu kai ka badang jia ha ka jingim jongi ka bor bale ka wan hiar hangi namar lemba ka jingkongu u Jesu lemba ka jimpidiang ya ka mon bat ka saindur ka jongu blai uppa u Jesu ulawanra jingkarna ha ka perte bad ula pinyatlilang ya baru ki jingi kai jongi nangya tulupa ka ba krencha pang jongu bad ula kindi buram ya ka jingkwa jongu blai bat ka mon jongu blai lemba ka jingim jongu minta ngila bandong habangi kot ya ka kerteng jongu Jesu kumnong indio bor namar ka kerteng jongu Jesu kalong ka jingko men jongu blai upa
ka kerteng jungu Jesu ka kerlalong ka bor ba mayan jungu blay upa naga benda jungi ki ba kot kerpa dia u bad habangi kot kerpa dia utrai omde na marba nginang ban kot iawu ya ka kerteng jungu nginang yo bor henre na marba ka kerteng jungu Jesu kalang ka kerteng jongga beneng bad kabangi ong habangi kot iawu Jesu bangi kot kerpad yaw Jesu ban yarap yang iha kano ka benda omde na marbang ilong ki bru Bakhuid bad bahok nginang yo bor henre uble uba jid yaw Jesu ha ka bor jongu ulong Bakhuid ulong badon bor bad ngin yo lut ya ka bor nginang yo lut ya ka jinga nginang yo lut ya ka jingkoid baraka way na u Jesu ha ka jingim Nagataka daw ko himmen ko para ngimte ban artatin kindiya turu syapang ka jinglong jongu Jesu. Ka jinglong jongu Jesu kalong ba ulong ublay. Don buon gibriyu minda ki hikai kindri yang halor kane kapang. Don buon gibriyu ki persyang ban pinduna ya kane ka bor jongu Jesu. Don buon gibriyu ki persyang ban pinduna ya ka kerteng ya ka bor bat ka jinga jong ka kerteng jongu Jesu. Don buon gibriyu ki pin Kenya u Jesu ko menongya tulupa Henry u Jesu ulong u nongya tulupa baro jongi ulong u nongya tulupa u badon burom ulong u blay badon burom ulong u lindo badon burom namar ka jinkinia ka ba ulakinia namar ka jinkongu jongu namar ka jingelap jongu ten rengim de ben sakot da ka ba ong u Jesu ulong u nongya tulupa Henry u Jesu ulong u belai, ulong u kono belai. But kaneka de balonga jinge, habangi ang Jesu, habangi duai habu Jesu, habangi mane ya Jesu. Ni de ben sautu ba ulong u belai shisha. Nagataga daw, endala ka ya Jesu, habedelehem, laingut kis ki wan. Kila le kumno, kila mane ya Jesu. Da omde u belai kumno kin mane ya Jesu. Namar ngi bahrong itip, ni de ben mane tang ya u belai. Bad kila mane ya Jesu kelam batai mano te mano bala batai yaki de ka bor jong ka beneng ka bor jong oblay bor jong men siem Bakhuid kala perlong yaki ban mane habangi mane ya Jesu ni mane ya oblay na maru Jesu la ong mga badupang ilong kaway ni along kaway bada yaki kam ka ba upa ula pa yang ngabalengale ka ba mud kadon ka jingyasrim bad ka jing nia jan u Jesu bad upa man ka kelip mat de nagadaga daw ko himmen ko para ublay ula penmi pat iawu met bad men siem bad ng yosno u Jesu ula kot ya ki apostol ban kata iawu bad ula peni ya ki apostol ya ka medjongu badu ong ngamdes nayap henreng ngalong uble ngalong ubriyo bad ngadon gado ngadon gashing bad ngala ban bamrangad batpi ka jingmi pa jongu Jesu Christ kalong ga jimpura jongka jingi kai bad ka saindur ka jongo blai bangindup la ban shania telit lanyawu ngindup la ban yo iyawu kumba ki apostol kila yo iyawu kane kalong ka jinglong jongu Jesu bad ha kane ka jinglong jongu Jesu ngide ban im bad ngi haban ngeitru ya kane ka jinglong ba shisha jongu Jesu ba ulong ukono blai badu blai wala pen mi pat yawu ban kindi burom yangi baro nanda u Jesu ongru kitu kiba shashkor yawu tang kitu kiba shashkor yawu kilaban yopdiang yakabor kitu kibam shashkor kim don satya ya ka jinga ka jingkarku te kaba ban perlong yawu Jesu blai jangi ban yo ya ka buram jongu Jesu ban yo ya ka jinga ha ka kerteng jongu Jesu ngidon kam ban shashkor yawu ka jimbam shashkor kalong ga jimma kalong ga jingkentai ko himen ko para ha ka ngi ukrish Bakhuid ni duai naga binda kane ka jinga bangindup ngindup shashkor bangindup pidiang yau bad nginum long ki kun bakentai yawu ha naga binda kano ka daw jong kane ka parteng Jesu bait karku kardo yangi pensle yangi kintu buram yangi namar ngi ngeit kame bani kot karpad ya ka kerteng jame man ka kelip mat namar melong ukun oblay en ya ro ya utrai Jesu Christ ko himan ko para tongin yang tongin pla ya ka jinge ka
ngange how Palei upa badun bor baro unang tao ka bening ka kagadaw but how Jesus Kristukun pamarwe jangun utray jangi yaw wala kun naman sim Bakhuid yaw wala kana ka Maria Tesotli wala shala vein o Pontius Pilatus la sana panayabu layab na tepyabu wala kiyasya kibaya haga Sngi ka balay la mipat ni kibaya wala kiyo siya bening wisyang siya kamon Palei upa badun bor baro nang tao wan pat ben bishari kibayim bat kibayam ngang ngay ho men siyam Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya silok kiri koid haga jingma ikipop haga jimi pat kadop haga jingim bam jikut amen Taïew duai ko kimen ko para baka jingkinia janga ba jampi kan lang ka ba priang pun how Palei upa badon bor barong tu try pada jingkinia ti jampi na ka ta ka jiro ka burong ka ketek cubu ka jingtoi pada ka balang ko ko cubu baro ka wei tos ngba ko try ngi karpad ban pediang ya ke jingkinia kibang iterwas ngongu nagabinda jongkito ya ke bala pen kha biang But nagabinda ka jing pen kaloy ya ka jingyarap na bening da u kreso try jangim Amen. Utray undon reng ka bat pim ringkat batiru to kentiu ya la ki donod ikin tiu ki shau tongin aingu ya utray u Palei jangim ka shong hong bat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadeti jangi bat ka jim penim yangi haki por barro ben yero yame kokenrat henre kamdam hagene ga por ben yero pindon buram shushu yame naba yawu krisukun lambrot Paskha jangi lakinia jupe ben terwa yalade nagabinda jangi padu yada yangi da ka bayai yeside nagabinda jangi hakama jame ulong ujinkinia ubam yapshu ukun lambrot ubala shap penyap shisin uba imjunam Namargata habala dap mia daga jinga men Paskha kaparte baro kawe karisa daga jingero yame ke bor beneng ro bat ki kin hon angel kirwai lang ya ka jingruai janga buram jame bat ki yapen bana kalem sange jingri Palei tongin ya kakama tu jisu bangin karpana do ka donut ba unduk pindap shoy ya ka donut kamen siam jongi ta ka bor jonga men siam Bakhuid kam tame
hakane ka ayam jeng men siam Bakhuid hadu Pentecost ai bau Jesu unang hikayangi unang penlong yangi ki kun pa ir jengu pan shaniat telitelan ya ka kerteng badon burong jengu dashisha melong Bakhuid ka trai ka temei jong ka jing Khuid barra namar ka tangi karpad yame to pen Khuid pen kentang ya kini ki jing tarwa jengi da ka wa pa ya umen siam jame kum ka umje halo jangki bakin kelalong yangi kamet barkasnam jeng utrai jengi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om to shim bato bam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi hagaju kero kamendala le bam ula shim ya ka kuri bada ka ba ingo biang yame ula ayaka halage senran u om to shimba to di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jukut ya ka ben pen mi naga benda jumpy ba naga benda ki babun naga benda ka jing ma pi ki pop Palei ya kane ban ken mau yangam ko snam bakardor jangu Chris to pen Khuid yangi pen Khuid ya ke men siam hadim pen Khuid pen koi pen kia yangi yada yangi na ubamen kajing maya jong kajing eight Katasin bahilang namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia pat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki babit ban yang hakama jame bat ban shakri eme da ka bas ngeverit ngi karpat yeme bangi ke bayo binda hakamet bat ga snam ukris ngilong ke bela penyat le kawe da omen sim Bakhuid to kan mal ko traya ka balang jongme ka balang friang hasla ka berte bato penchana ya ka ka jingid ringard bat u Francis pa Bakhuid jongi u wilbert mawen u bishop jongi baroki lingdo to kan malum ru ya ki hilman ki para shanrang bat kinde ki bala yot ya da ka bakrmen ya ka jingmi pat od ya baro ki bala klot no ha ka jing sne jongme to briang ya ki shaka jing shai kakmat jongme to isne yangi baro ngi kripa diame baringat buka Maria de Sodi Bakhuid kangmi jong blai u Joseph Bakhuid korin jonga ki apostol Bakhuid baro ki ringkuid ki bala pangsne ba yame patang la patang ngin ki badban ya bindalam hakka jingmin bamjukut badwang in yado badbandon borom yame daw kun jongme u Jesus Christ dawu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bor haga jingelang kawe jungamen sim Bakhuid barro ka burom bad ka jingero junom la junom amen ko himen ko para tongin duwai nagabinda babun ki jing dumu jongi ni duwai kar pangro nagabinda kade ka divine mercy inner healing retreat ka bangi penlong nadula shai ka sungi babara ke banwan shimenda
Kinya ma shisha ka jimpan sle janga jingis ne jungu Chris. Bahkan e kalang shisha ba seizo ha ka jingin men siam jungi. Itu ay na kabindagi ba pangi ba shitam. Itu ay na kabindagi ri India na kabindagi Kristan bara. Kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid ka teng jame kan ba ka hima jame kalong ka mon jame ha kindo kuma habening. Toay ang imindaga jimbam jangi ka bahala kasni. Matamap yangi gerengkan jangi. Kumbangi rungi map ye ka Palei Sngi yangi. Padwatilang yangi siya ka jimpan shoy. Pray to polite yangi na ka pasniyo. To polite yangi karpat ko try na ka jinx sniyo barra. Ha ka jinx buon jamme, to ay jinx suk jinx sign ha ka sngi jangi. Knampata ka jingi arap ka jingi sne jamme. Ngilait bara bon na ka pop, but nginyo jingi da na ka jing jar barra. Katbangi dang ap kemilindi ya ka jingaramen Bakhuid, but ka jingwan pa jong nong penim jangi u Jesu Christ. Namar ka chongi ka long kihima, ka chongi ka bob ka kurong, chinang la chinang. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong ha ki apostol jamme, ka jingsuk ngayi happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jinge janga balang jamme, bad ha ka jings born jamme, to ay haka ya ka jingsuk, but ka jingetale ka way kat kum ka mon jamme, mame uba imbad basensya, genom la genom. Amen. Ka jingsu ko try kandon bara bo reng kad but pim Ring God, but dap da ka jingi do Christ tongin ya ingu kelia. Hakami ukol lambro janga Palei. Hakami ubaket no ya ka pop janga per
tongin niya tuwai. To shashkor ko trai ya ke jing tuwai jungi, bakane ke jing ya keliang bakentang, jang ke jing sius pa yangi, kan manra hangi ya ke jing yarap ha kane ke jingim, bat kan pinyo ya ke jing kemen junam, da ukris utrai jungim, utrai undon reng ka batpim, blay badon por baron kar kuyapi, uppa baru kon, baru men siyam bakhuid, ya leisuk ban penbana ya ke kubar babha jonga jingmi pa jongu Chris hallelujah hallelujah Hallelujah, hallelujah. Amen.